Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ki arung ki para ki bukan thop ya Dr. Jasmine Lingdo bat ka Dr. Amperin Lingdo kila long ki badingkong ban thap kerteng ha ka life hui tere ko laling kot arajar arpulai ka balong ka sngi sedang jong ka sngi thap kerteng nak benta ban aireng ha ka election ka ban solong ha ka arpnyo tere urampang arajar arpulai yakini ka arung ki para ki balami menyakun nak tiket jong National People's Party ha senran lang lagi bahaya ngasam mat ki nong karshan kat bagi dang late thap kerteng ha mat ki returning officer ha office jong Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District. Ka Dr. Amperin Lingdo kanyakun na East Shillong Constituency, katba ka Dr. Jasmine Lingdo kanyakun na Nongthamai Constituency. Jasmine Mary Lingdo. I, Srimati Jasmine Mary Lingdo, Having been nominated as a candidate to fill in the seat to fill in the seat in the Meghalaya Legislative Assembly, in the Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the solemnly affirm yes, that I will bear true faith and allegiance and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Thank you. Em não puse nem. Em que nem.
Just excuse me. Yeah. May I, Dr. Majel Amprin Lingdo, having been nominated as a candidate to fill the seat in the Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. That will be all. If there's anything at all, we'll get Keep back in to you. touch, sir. Yes, sir. Meeting ay 100% Munta ka siyong hakibriyo Bakin ay ka 100% ka jongki Bakin kersyan Yang i namar baki yo i kumnong itray Kitip ki program sa Europe ke bakin wan ra Siya nong tamay Bat siya ka jela jong ka Meghalaya Pinga kermen ba ho at kindon bet bat ni Nataray ka thong ka ba ning kong ka long bangin lek Ban pet ya ka jingdon kam jongki nong snong haka constituency mday tang si sin shwa ka election tamba barabor bangin nek kenjo tin yaki ini ngap kiting joki bat bangin don bet bat ki bangin ai ka tu ka jing shakri ka ba long na ka mensim ket nama kin kinyo kan ye kita kijing don kam joki sulkar ka bunte bakan ai kijing don kam tambala da ki nong yalam kimpoi shakibrio Kibriru kim tip hi baki don kum kineki programs kineki activities ban kentiu kenyeki tingin nya le ban wan ra kita ka snong ga thau ngin pek ken ka ikicing don kam ki snong ki thau ko relate hapot nok pemai ka ba jenjar tingin nya le kat bala ban ya keren ye kini kicing kerdu ke jongki namar ba kecing yo ke jongki ka shu seruan nok tang haka bathit kita ki ngin pet ki lenti semkin ki bun ki yeng ki badon kam shisha ki housing schemes ngin pet kita baro namakin yo ya kita ikna samla jongi lai ngan ong ya fi kacing start jongki tangba umdon bapen i kalat kalenti ya ki kumno bakin ben ya kata kacing start tingate ngan yo ihi ya kane we kalong bakaspa jongka Meghalaya jongi bat anong kumai jongi hi kadai haki kena samla kumnungin pen ya ka kata kasap ba ai blay yaki mo bat pangin ngin pen ikan yaki ai bakila ban training kum ki ai kita ki jiksek kam ki bakila ban le namar ki daite bandon kata ka jing scam bat ka jingnya nyala de bakila ban wanra ya kata ka productivity kecing mentoy kecing emjoki kadai tang haki beriu hi bakin sotu waka pisa kadai tang shisni tambah kecing tray shitom bagi program strekam kinlong namenta shirta jengim tingabu haki beriu kumno bakin jet ya kata bat bakim dai ban syapen be namar ba nda kila shim ya kita kecing ai let's say dah kecing mau kecing duk kejoki kapan long yaki pada bakin dalej kita ki MLM dan bas ngap syu pada kan yaki tikidai ban start karukom bakin tap vote mata kanti kidai ban perkhat bha ngan syemi kita ki ai ki ba tang si sing ne ngan pet no ya kita ki developments ki ban wan serta jing im yaki kun ki ti kalau we jung ki kun jungi ka syong haki developments te bengi ban ra ka snong dengan syukur pad yaki nok syong snong jong nok mai makin yo ibaya kane kecing makla ladan pendon kam na bisa bantiet ya kita kibur judon bala bantiet pun kadai ka rai ke jongki kadai ka hokru ke jongki mat kadai ru ka cikermen ke jongki ngata kadai ban sutu bahaya kata kadai ka tradition joka ye ka sem jongi na do 1972 ipa jongi em judai parabor iba wan lingkong do ban file ke nomination jongi hadin ipa iba baru iwan bet first ban file te hadin banga shimti mga gini kam ngarung bet first day first show namar ka judai ka pride jong kay ka sem ka jongi te menta kasi biang sa shisin ngi aingo yo blay ba ngi lala bangin ngin le ya kata
ban bo ban pene ya kata ke komlong ke lukeman jo kayeng ke jongi abangi syakri upat ba ki ko wei kalong ba dang ning pong ke don ke jing sihir atau ngandalet satu kan long kuno atau kipat ba jonga kisko kuno tika wei ke ba ngalale ke babahatam kalong ba swa bangan rai ban let chakalo kuno ke pati du ngalai selok lang bat kipat ba la jo tika ta ka baki ong ke transition ne ka jing let na ka wei ke party sha ka wei pat ka kalam effect ya kata ka candidate jonga ti pindah kali yang ngaso gumno nga ong kita ko wei ngim chu dei ban sarong kum kita kilong terwa ban yele election na kapta ban long kilong yelam aka constituency la jong renga tip ba kasub upat ba kajiki upat ba kajing IT kadiang ti kamon upat ba ngai kumba hakini kita yo hadin bangala declare bangal HNPP kadang kham scam shushu ai ngo shibun ba kata kaching so scam tunga kadon henry ngin yai up hadu kasmi teput bat kasmi ban yo yo kabut namar ngin judai ban sarong ngin judai ban ong bangim ngi job bed kapam la long kata ngin treshitom ngadang don salai tayo ban bed kilo cerwet ki cerwan ne ki jing ong lot sa lot kadang don ha constituency nganget ba ublay hi unyalam yang asyikpan ba jonga kilaya syai shibun halor katu kamokut rumah hapo ke district and session court kani ketika lat ke kabu yang bangan lek syakata kamokut rumah bangan lek bangan ra ya kata kacing bom don keti ke jonga ha kata kakam boros katu syia kran halenti hasikir tika bahashibun hu ba ke election commission ka ailad kum yangi iba syak keno hakinu kijing keno ki beper bangin lek syak kata makot rumah bat bangin pat benaru ya ki pat ba pen kijing bakla kijing duna kila bandon rengi day ki candidates ki jofi kani I think it's a very good practice but ngatarai kani ketika wei ka ba pensai lang ya kajing long kajing man jong kata ka candidate jong show pat ba nganget ba tu kakam kala day stang kakam bangin let ban yolat ban penkhoj hakman kamokot ma ngihap ban penlek por lang nakabenta ka party hoj I Dr. Jasmine day barajonga let's see yo dang don kinong snong hanong kamay kibang pat itu i habang asenran mga kamen idon kata kajing syariah idon kata kajing scam ba itai Dr. Jasmine bedai para jongai bedai konju ba Peter bai para jung ba Arjilindo let's see iru in laban ay akom kata ka service ngimla ban subret ya kapara ha kapung ban ong heli sumhi mangi ki bala khamnang ban chingi hap ken ban kaya iru kumno ban chingi ha kata kapung ban ngangangen ba kata ka jing let yele election jo Dr. Jasmine ru kam dei ka jing kwa ladina kashimet na jong ni hadin baka kundum kenram ka kongres kawan how to snem arajar aku way aku at niyo ya kata kajing terwab yang sasisen nakaying jungi banay syakri lem ya kanong tumay tingangam don kanu kajing atatin ngan lejbet pangan pan bet ya kata kajing kersyan nakabtay para hawat nga lejru nakabenta ka party bro sudong tinrey ngalayo ya kata ka kabuksiar bangan syong ha opposition ngalayo bangan pentre hay ka pila jong menta arsnem lai banay ngayo pentre ka pila jong but ngasngaw ba kata kajing pentre jong ha ka pila jong kalong very good takadaw ngayo bangan lej yarap lem ya ka party but ki candidates paper kala pendi riungut ki kentay ha kani ka election arajar akulay but baro riungut ki kentay kidai lupa ki kentay ki badon nong rim kidai lupa ki bala nang bala stand na pedeng jongki arngut kila day lupa ki MDCs jongki tu ki jaka kitan nang ta saungut bedai ki kita ki kentay ki badang rung ningpong ha ka politics de ki priyo ki bawan na ki longging ki baladon lupa ka experience ha ka politics tingas ngo ba naka NPP hi lada ki pat ba ki yarap lem lingi ki kentay bandon benta ha ka san pertai kan bahasibon lada nga jubab no mga ya kata kacing keli kacong pi dan ngai kat long kapatla
tinghap liwat na constituency kili ki patba ki ai ki jing yarap ki ai ki jing tela ki belawan na constituency kinu ki longyeng ki bangila pan yarap ka ai ki jing yarap ki bangi ay ki kalungot kita ki kun samla ki baklem kam jam ki bangila ay kata ka lat bakin sedang ki jong ki self help ki self employment groups ti ki kum kita ter ibubun ki ai ki bangila le ban nga sngo ba kapher hang ni kadai tang ko bai nga tharai kata ka jing Krisyan jung ikan mangyar nang ya nga yo i kumta pakitu gi baklam Krisyan ru poro kilayawan lang ha ko bai kalumpong bangi batkan i ka aya nga sipon kata ka jing singal ki bamdon leadership ibu ki leaders jung ki lalit na constituency baklam yele show ituru kilawan dot singi tinga tarai mentaka kenti coming 5 years will be very challenging because many people now kirap yang kina vote yang kan happen don ha kata ke position ka bangan la bangan yarap kita paro high expectation nga tang bangangit balada ublayhi upun kentang ublayhi unsa pendiang kata kadi komod ko jongan nado bangayele ni kong ye election Of course, tayo mo piang not bonsim. pet mo kipat ba kipat kriu kita ite kinong yalam te kibaya pa sukilo tinga nga ong kitang kaway habala siya jit nong yalam daw upat ba kabenta upat ba kalader kadipat sa kabenta jong kinong yalam ken pakinlikwat ya kata kajingla banyo ya ka ikhtiar banyarapat gigipat ba haki baper kirukom tang ya ka constituency ni jong Reban kmi ban ped man sharailem ya kasdit boro ko way tingim tip ka ay kata ka reward ka bangala man yo ladang nga job yang bat retain ya kasit jonga lada ni job bongon na ka NPP bat yo lam kmat yang ya kasorkar dire nga ong ifi pi ay nga kasukine pi ay nga kamulane pi ay nga kalingkrot ne nga de ka judge pri ka batray ka bakren ka ba ong bet ya ka badibon ong sal snem menta nga don sa opposition nga tharai kijuya yo ihi kijing kren kijing khana kijing yo nga tinga nga suong bet ba tongin ya pen tongin ya khmi bat imdei ban ya kani ide ban ya teli tang kata kwa itang ka ukurtong ka NPP nga tharai ya klet no ba ukurtong ka TMC tu la le ta ukurtong na po penthor kum kajing yi nga ya kilat pathay ko ba udon way kurtong jong ka TMC na penthor constituency ru uban yale no independent tinga tharai la sedang kata ka TMC la abot sikiway tinga yu iba kata ka jingatan telai kadang yai don hi nga kermen ba kani ka jing yatan telai shwa ka election kan pensangya no ya katu ka jing yatan telai hadin ka election nimar nga tharai hadin ka election tam don show ba senjor la scam lot Kaya ay katurwa ba kita giyayo ngin sa tipsyon ni isu ang kumni. Last minute PE ya kapati kakamlaylay kapati jongi kan sa pet kan sa bisyari kanikatam kapati jongi kan sa perkat kumno banle ya katukaway ka constituency ngimla bangin batay ya ki candidates ki balalong senior kumto balay ki yale kan bahala da ki ayangi ya kataka ka bahahi lada makihi ki ayangi ya kataka explanation nga taray kajing pentip na kalyang jong i kalala ban poy siya ka party office. I'm not privy to that namar idon i president idon i national president idon i state president tingin saya syong bagin siya kali ya kataka details jong kata tamba it's okay tamba pet mo party nong way te last moment ruki kway bet along rasosi